Por Kapatisi TV. Kabul, ka machine ka balas nakarpang ka ba kamskem, kamstet, kamklan, bat baduna bam umpnya. Kum sebentar ben penmi pisa bente ke youth center ke jingeseng samla kinshi district ke bahap hapok kemairang presbyteri hak shitri kunai wing arajar pausan kan penlong ke third kinshi marathon hak jingjingai ke balong khasan kilometer ya ke third kinshi marathon ya ke baon penlong harengkat ke jinga trailang ber ke office ke district sports officer ke west khasi hills on sedang hak por dru bejemen stem na lum sok klur mairang ber on penkot hamadan nilai kai football jong kinshi pelun Hagbo menteri badai kami ia ketenat kami lekai ke sorka jelau ba wailat miki shilla penuan berlong kumukong san. Hakani ke sengi kan don ke food fest beroshi sengi. Bad hak ke porjan mir kan don ke gospel concert. Yang ke jiyo kop yang mari athong on pia haki arbenta. Kata ke open category bad ke local category. Bad habro atli category on pia la ke jong kinthe bat chenrang. Kabayrung na kapenta ke open category kan long lais pasan voting ka bad kinyo a kue ke t-shirt. Kat mana kebentar ke local category kan long ars pasan po bat kinyo a kue ke t-shirt. Saya sempat nak kaliang jong ka jingeseng samla Kenchi district jong ka balang presbyterian ni wan sepi ki pajba baro ban pentip ba ngin penlong biang ya ka third Kenchi marathon jong mentau snem arajar arpusan katakan long ka sitrik jong uni ubenai ban 1 November ban meta ka snem nak kaliang jong jingeseng samla Kenchi district ngini trailang bat ka office jong di district sports officer jong ka West Castles district. Bat kani ka marathon la tipu ya ka kum ka mini marathon bat ka jingjingai ban mare kan long kum ba khatsan kilometer ye. Bat ka jaka ban sedang kan long nakaju jaka hi bat kata kan long nang te na mairang na ka weni kisnong na lum sok klur mat ngin pun kut hang ni hasnong kenchi hakamadan jong ka kenchi pelun bat skawai pat ni penbena kani ka por ba kibide bat ka dream run na ka benta ki under 14 yang benta ka snem ngila pendu no ia kani bat hak jaka jong kani pat ngila penbet bakan dan ka local category bat hak ni ka local category ki banishi menta kindai betang kitu kun jong ka jingeseng samla ki bahapo jong ka Kenchi district kentei bat chenrang bat iki prize ru na ka benta ka mini marathon bat kani ka local category kan long halaka jong ka job nang ta hakani ka sengi kan sedang nadu ka pon riu beji bat ngin penkut ka kum ka jingla ban mare jongki participant te ngapen bena kani ka poru ba u chief guest ha kani ka sengi undai u sports minister jong ka jela ka jongi ba itai de i welat miki shila nang ta ha kani ka sengi baro si sengi kan dan ru ka food fest bat ha juga poru janmit kan dan ka gospel concert bat ki special items ki ba kinsa ai na kaliang jong ki kun samla ki bawan na keleng jong kari kasi bajantia kani jing penlong ka jongi sai sin pat ya kani ka third Kenchi marathon kan long ru kum ka weni kilat na ka benta ban penmi ya ka fon ban te ban pendap ya ka we ne ki ying bat kata ka de ka youth center te ki price na ka benta ka open to all category kilong kumni first prize kan dei 10,000 rekat certificate bat ki medal ka third prize kan dei 1,000 ka second prize kan dei 1,000 ka third prize kan dei 2,000 bat kitu ki bawan fourth position hadu 8 position pat kinyo mar praspa tingka rekat bat ki certificate nang ta kan danru ka prize na ka benta ki brio ki melakam rangba
ki oldest participant kentay ngin ai 4,000 senrang ngin ai 4,000 ringkat bat ke certificate. Na kabenta ki local kategori pat kita ki long tang na kabenta ki khun samla ki bapo jong Kenshin district ka first prize kan long 1,000 ka second prize kan long 1,000 ka third prize kan long 8,000 ringkat bagi certificate kum juru bat ki medal. Nang ta kan dan ru ka prize na kabenta kitu ki bakna tam ki bawa ni simenta. Youngest participant na kabenta kentay 4,000 senrang ru 4,000 ringkat sertifikat. Nang ta ya ki jingtip ki bakham bania pila ban phone ru ha kini ki number kata kalong pila ban yo ban register hang ni ha ka snong ga jongi ha kensi ha mairang ha nong stoin ha shlong ha mau kerwat ha sning bat ha juai. Nang ta ka entry fee na kabenta ka open to all category kan long lai spa san po tingka ha ka ba pinyo ru ringkat bat ka we ka t-shirt. Nang ta ya ka entry fee na kabenta ka local category pat kan long ar spa san po tingka pinyo free ru ringkat bat ka we ka t-shirt. Kitu gi bakwa tangi ka t-shirt ki bam kwa bani simentaru kila ban ai ke kerting bat pila ban yo ya ka t-shirt ha kani ka dor lai spa san po bat ar spa san po tingka. Nang tapat napan kan mahang ni bahaus nem 8,000 RPR kabadai ka first Kenshi marathon ki bawan bani simenta baro kidan hadu kumbasi spa san po prangut. Bat haka second Kenshi marathon kabangila penlong haus nem beladep no 8,000 RPR ki bawan ban participate hakani ka Kenshi marathon kidan hadu kumba ar spa saugut. Bat ni kermen scam ba menta ka snem ni kermen ba kin kambun ki banwan bani simenta. Nang tangi penken mal biang sai sin pat na kabenta kitu ki ba julek bani simenta haki national level haki marathon ki ba pair na kaliang jong ka jingiseng samla kala penbet ba pila banwan ni simenta tang ba lada pijop kemut pinumla banjo itu price kumba nilabu. Bat kani kede garai na kabenta ban plilat plinti ki weipat ki kun samla na kabenta ba kinyo bani simenta haki bakum kini kerensan. Dan na kabenta kitu ki bla job haki national level ki bawa ni simenta kinyo da ki weipat ki price na kabenta jongki kumbala penbet da ka jingiseng samla jong ka Kenshin district. Nang tanga penbenar hakani kapor na kabenta kitu ki bakwa ban register ban siu pisa kila ban le ru da ka GP online ha uni number ubah kinsai iling ba jong kini ki news balada dan kitu kini ki bakwa ban yo jingtip khamba kila ban phone ha kitu ki number ki bangila ai ling ba jong kini ki news te katahi ka dei ka benta ka bangiwan ra kapat jong ki ha kani kapor ka bamenta ni kermen scam ru baki pat ba ngari kasi ba jantia khamtam bakin wan bani simenta shirham hakibi day bat kani ka third Kenshi marathon bat kani ru kan long kum ka weni kilat ban kentiu ya ka jing yele kai sport sapo jong kani ka dong ka than ke jongi bat ha ka state si baro ka wei khublai shibut Pen Reels pa ya kak tin la jong pen dan kam ya ka bakan kiu kak tin khasi kak tin la jong ai kan roi kan pa buon kia keren halor ka environment ka saudong sauput saukun ya ka badai ban penne pensa ya ka jingjar ngam ha ka kentin khasi niyo ya ka marian na ka marian niyo sa ka meirilung meirisan meirilang meiramo tin la jo tudayakan mau kendit ho lapen ni da ka pati CTV na ka benta ka jingmentoi upat ba